Hynrei haduh ba 15 snem ngut kim shym la ym la leh ei ei na ka bynta kine kiba ki la kular. Phi ki paralok ba ïeit kiba ju ïa peit lem ïa ki video ki jong nga, bad kane ka jingpeit jong phi ïa ka video ki jong nga ka wanrah jingmyntoi ïa phi kiba peit, bad ka wanrah jingmyntoi ruh ïa nga kum u nongkren. Te paralok ba ïeit, ha kane ka janmiet kaba mynta nga don khyndiat ban ïakren ei ei hapdeng jong phi. Kata ka long halor ka jingbym ïatylli jong ki MLA Khasi ki jong ngi ha kane ka Bri u Hynñiewtrep. Ki MLA jong ngi ki don ha kum ki seng Congress, ki don ha ka NPP, ki don ha kiwei de ki seng riewlum mo. Bad kine ki MLA ki ïa burom haduh katta katta ïa kito ki party kiba ki don. Bad kim nud ban ïaleh ïa ak leh ïatylli namar ba ki sheptieng ïa la ki jong ki party ïoh ki shah punishment kumno kumno. Bad namar kata nga ïohi namar kata kine MLA ki jong ngi ki long tang kita ki MLA kiba ïeng na bynta ka party ka jong ki, hynrei kim ïeng na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ki. Katne ka jingjynjar ka ri ka jong ngi, kane ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, la i ba kum kine MLA kim lah ban ïa poi lano lano ruh ha kata ka jingïatylli ka jong ki kum ki para MLA ban ïakhun na bynta ka daw ka jingeh ka jingjynjar jong ka paid bynriew u Hynñiewtrep. Namar kata ha kane ka por dei halor kata ka nongrim nga kwah ban ïa pynpaw lem hapdeng jong phi ba ngi kum ka jaitbynriew Khasi, shisien ka sngi ka la dei ka por ïa ngi, ynda kan wan ka por na ka bynta ka election kaba thymmai, ngi dei ban pyrkhat bha ïa kane ka jinglong jong kine MLA kiba la leit noh jong ngi baroh mynta, kiba dang long MLA ruh mynta. Ngam ïohi ba uno uno MLA un ïeng na bynta ka ri bad ka jaitbynriew te phi. Ynda ki la long MLA ki la ïoh ka tulop kaba heh bha. Ynda ki la kut ruh ka jinglong MLA jong ki, ki ïoh ïa ka pension ka jong ki, ki la sngewkhlaiñ la ka met. Bad naduh ba ki long MLA haduh ba kut ka jinglong MLA jong ki, kim shym la leh ei ei kaba kyrpang ba kin sah nam sah burom na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata ko ki para ri para basam, to ngin ïakynduh bynriew mynta kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ngin jied ïa uta u nongmihkhmat jong ngi uba dei na ka bynta ka khia ka shon jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym na ka bynta kawei pat, na bynta ka burom ka malade ka jong u shimet. U ïoh ïa ka bor na ngi ki paidbah. Ynda u la ïoh ka bor u peit tang na bynta ka jingbha jong u shimet bad ki nongïalam ki jong u, ki nongpynjop ïa u, ki leader ki jong u. Te namar kata ko paralok ba ïeit, ko para ri para basnam, nga ong ngin ïakynduh bynriew noh ba kum kine ki briew ba don kane ka mindset kaba kum kane ka jinglong, kim dei shuh ban long MLA na bynta u paidbah. Ki da long MLA kin ïa long MLA shimet ïa ki hi. Hynrei na bynta jong ngi paidbah kim dei shuh. Kawei kaba nga sngew ban ong ha phi mynta ka long ba teng teng haba ngi jied ïa ki nongïalam ki jong ngi lane kita ki nongthaw aiñ ki jong ngi lane ki nongmihkhmat ki jong ngi em, ka jingmut jong ngi paidbah ka long ba ngin jied ïa kine khnang ba kin weng noh ïa kita ki jingeh jong ngi ki paidbah. Khnang ba kine kin long ki nongïada jong ngi paidbah, kin shna ki aiñ na ka bynta ka safety jong ngi paidbah, na bynta ka jingbha jong ngi paidbah. Hynrei kumba nga lap haduh mynta ka long ba ynda ngi la pynjop ïa kine, kine ki thaw ki aiñ ki ban khñiot kylla ïa ngi. Kine sngewbha ban shna ki aiñ na bynta ban pyrkhing, ban teh ban kti ban kjat ïa ngi ki paidbah, ïa ngi ki nongshong shnong ka Bri u Hynñiewtrep. Nga shait lap kumta. Ki shna ki aiñ kiba la long kumta ba ong ka jingïathuhkhana mo. Ngi isynei u bseiñ uba la dait thah mo. Te ynda ngi la pynsyaid ïa uta u bseiñ, te u toh kylla ïa ngi. Ka jong la long kumta pynban ka story. Te namar kata ko para ri para doh para snam nga ong, ha kane ka por kaba mynta, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ngi hap peit bha. Namar bun kiba wan hapdeng jong ngi, namar ki candidate ki bun. Na kawei ka party don candidate, na kawei ka party don candidate, kumta ter ter mo. Kin bun. Te nga ong kito kiba wan nyngkong ha phi bad kiba tyrwa da ka pisa, kito lei ki dei ki ksuid. Kin sa bam duh ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew nga ong ha phi. Namar kata sa shisien pat, lada kan sa wan ka election ha ngi, MDC lane election MLA, ngi dei ban kyndit bynriew noh mynta. Kam dei shuh ka por ïa ngi ba ngin shah khñiot kumne. Peit nga tu khana phi hangne ha thaiñ West jong ngi shane. Mynta bun ki karkhana ba heh ba heh ki dei jong kita ki benamis, ki dkhar. Lada ngi leit hangto ruh ngi sheptieng ïa ka aiñ. Ma kitu ki biang halor nongrim ïa ka aiñ de kitu. Ki don karkhana odeng, karkhana plywood hangne. Kyrteng de jong Khasi ba la shu ai tulop ïa utu u trai ne kumno ne u ïoh commission system kumno ne. Te la ngi ki paidbah ngi leit hangthie industrial estate ban ïa fight na ka bynta ka hok jong ngi mo. Namar la trei ngi Khasi ngi shah kem ne, trei ding ngi Khasi. Trei utu dkhar kaba mon. Lada ngi leit don ba wan pynong, balei pynwit la ïa ka mill ka jong nga lane ka karkhana ka jong nga. La kylli u dei u trai. Hynrei da kylli na ka ktien u trai ka jong no kane dkhar. O kane ka karkhana jong ki dkhar kumne mo. O dei jong Gandhi. O dei jong Santos. O dei jong u Bikash. Kumta ki nongtrei ki tip bha. Te kane ka jingeh ha kane ka ri ka jong ngi sha. Trei ngi Khasi ki la long be-aiñ lut. Te ngi donkam mynta ki nongmihkhmat ki ban shna aiñ na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ngi ki para doh para snam hangne jong ki Khasi Khara. Namar ki dei ki aiñ ba la shna bad kata ki dei ki aiñ kiba pynsyaid pynban ki bar jylla ban trei hangne. Mynta tih maw ruh ym long. Mynta khat shyiap ruh ym long. Trei ding ruh ym long. Trei dewïong ruh ym long. Trei mawshun ruh ym long. Te ka jingmih hangne jylla jong ngi hangne Meghalaya ka dei tang kata hi te. Te khang noh baroh ïa kita te shu shong ei ha ïing. Ne kumno ne. Te namar kata nga ong shisien pat ïa ngi ki paidbah. Ki daw baroh ki sa buh ïa ki jingeh hapdeng jong ngi para doh para snam em. Ka dei namar ka jingjied ïa ngi ïa kita ki nongmihkhmat. Ki bym shym la ñiewkor mynta ka jingeh jong ngi. Peit mynta ha kitu ki list kiba ki la buh ha ka por ba ki ïalap election, ka manifesto ka jong ki. Ki la leh ne em katu ka manifesto ka jong ki. O, yn leh kumta, o, yn peit ma u pud u sam kumta, o, yn weng ïa ki khar metor kumta, o, kumta kumta lut. Hynrei haduh ba kut san snem mut kim shym la leh ei ei na ka bynta kine kiba ki la kular. Te dei halor kata nongrim nga ong ba haba jied nongmihkhmat nangne shakhmat, haba jied ïa ki nongthoh aiñ nangne shakhmat, to ngin long kiba stad. Bad ba ngin jied noh. Ym shuh kumba nga ong ha kawei video mo. Ym shuh ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi na ka bynta ka daw ba u dei u paralok jong nga ne, u dei ba u la ai pisa ïa nga ne, o namar ba u la ïarap kumne kumta ïa nga mo. Kam dei shuh kum kata ka juk kaba kum kata mynta. Ka jingjied jong ngi ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ka long halor ka mat jong ka jingeh jong ka ri, ka jingeh jong ka jaitbynriew, na ka bynta ka daw ba jong ngi ki khun Khasi Khara kiba ngi la mad bad kata ba ym don ba la wan ïa weng lem ïa ki jingeh jong ngi ki paid Khasi Khara. Te namar kata shisien pat ngi wer phi ïa phi ki paidbah, to ngin long kiba ïa tylli, to ngin long kiba ïa ïeit, to ngin ym long kita kiba sngewmeng ha lade lade marwei marwei. Katba ngi dang ïa sngewheh ha la ka jong ka jong ka jingsngewheh mut, kata ka ri bad ka jaitbynriew ka nang pait nang pra. Te namar kata shisien pat ha kane ka janmiet nga ïa wer ki khun Khasi Khara ba ngin ïa ïeit markylliang. Ka jaitbynriew ka bym ïa ïeit, ka bym ïa burom iwei iwei, kata ka jaitbynriew ka sa kma bad kan sa jah klep noh shisien ka sngi. Te tang kumne, khublei shibun ïa phi baroh, ngin sa kynduh pat ha kawei video kaba ngan sa nang pynmih nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.